Ka General Council jong ka UDP nongpo kablalong hakasing to ading jong ka tayo baladep hanongpo Riboy District kala syam ya karai ban penyang biang da UMDC ka nongpo uba Balaji Rani kumukertang kaseng UDP banya areng yak election MDC ka Banwan. Kinongket kam jong ka United Democratic Party nongpo circle haga arpo terek unai luar arhajar arpusau. Lembaga General Council kebelalong nongpo kilarai ban penmi de kekerteng uba Balaji Rani kumukertong bani aireng na kaseng UDP haka nongpo constituency haki election MDC ke Banwan. Habakran gila patai kubor uba Andreas Sengkli, Presiden ke UDP nongpo circle uletho bahakne kejingalang patba na kaliang kinong yalam jong kaseng UDP nongpo circle. Kila yo menpensngo biang ya kerteng jong ba Balajit Rani ubada day UMDC kanong po constituency bari kon biang ya election MDC Banwan. Shushu uli to ru bai kani kara la yo bani shimlang ha kani kejingalang patba kebelalong ha kanong po parish hall ha ga ba ki patba nong kersan kilawan bani don lang ha kani kejingalang bat kile menjur da ka bayar akti. Shushu ba Andreas Sengkli ulo pensngo ru bahadin kani karai kilayo ban pensawa biang ya kerteng jong ba Balajit Rani kumukertong MDC na kaseng UDP ha nongpo constituency. Ha kabaw lo kerpat jurru syabarok kipat ba nong kersan jong kaseng UDP na nongpo bagin ai biang ya kejing kersan ke bapura ha kani kakenti ke bamenta. Ha kani kejing yalang na lor kinong ketkam jong kaseng UDP layadon lang ru uba Meral Bon CM MLA ka nongpo uba Balajit Rani MDC ka nongpo bat kiway-kiway. Po jong ka konstituensi Borokowai ba di penpau jong dokumen ba nagaliang ki paiba anong persen khamtam ki nonglam juga parti ki penpau yang jong dokumen ka ba ki layo sngo ya gai ka ba nagaliang WMLA ula persang bantre ba ka baar nang ta nagaliang ka General Council unda kasi ki la rekomend biang ya ka kerteng ke jonga kum sitting MDC naga benta ban yakhun ya kane ka election MDC ka Bansawan awat ada ngimpat tip ya ka tarik lani kapor ka bati kana rekum ka parti hi ka bakongsan galong bangin nang penkrek na ka benta kane election ka Bansawan bat nagaliang jonga nga penpau ka jing songu nga penpau ka jing songkumen ba ka parti kala ai biang hangai kane ka jing shania ya ka bangan ya kun biang kane ka election MDC ka Bansawan oi hagi ni ki sansnem ki bladep kum we na ki MDC jong kane ka dong ka thang ni la persang bantrei lagade hakamat ka bede bat ka district council bat kumjuru agi bede bat ka dong ka thang ki banwanra ai karoi ka par nila persang ya ka ege ka ba nang penbah ya ka konstituensi hi Borokowai ama kata nagaliang ka junga kan ka por nga penpau ka jing songu ya ki nong kersan baro ki ban ai biang ki jing kersan kan ti menta ba ka juga por na kaliang ka junga nga wer nga khot ya ki perlok nong kersan ki jungi ki bala judon rangkat lembat ni hapo ka parti bat kumjuru ya ki weipat ki perlok ru ki bom syam ladon ka parti ru nga smo ban wer ban khot bakin sobha ban ailem ya ke jing ya trilang ki jungki na ka benta kane election MDC ka Bansawan.